Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Hadin ke jing penmi jong sumbut metrang ba ke jelau ba snya balang dahar menin ka sngi hapo ka assembly halor kata ka jing kentup lang ye ka kentin jantia hapo ka reservation policy kumbalong haki jaka ba tep kam tep jam batru ka bla penmi pat ye ka jing kali ba hatu mano uta ba pen ya pher jaitbynriew batru hatu ka dei tang ka daw jong ka politik halor kani ngila ban I bagi seng balang nakathan jainti hills kila penmi ya kita ki jing persya bat ki jing kan tho jangki yo president rang ba jong ka voice of the people party VVP uba aden men besai mai nado ka FKGGP ka JNC bat ka JSU rukumjo nrai hakani clip mat ngila ban ipat balami kita ki jing tho bat ki jing pensyai ba ukhasi laklum langkum ni ukhanriam wan narilom kham na padeng jong ki lom ki wa upana jaintia wan kham na tei na liang jong ka is war wan kham sharum lani kham kita ki border ki badan bat kari Bangladesh bakhot ru kari war bat ubhoi ubadan kham station neng bat shalor bakhot ru ri bhoi bat kani ru ka dei ka bal penmi kat kum kani ka jing tho ndei ngila ban I bana kaliang jong ba kermen lang yuria ubre wei naki rangba jong ka Bri U Hynñiewtrep ulepen mi bayaki jing bakla ngin pen bej bat pen bha amban ailat ban kan long ka daw ban ya pat ya pra kabola tho yaladi shimet udai uwar na marka shnong imei jong u ka dei na nong war na than chela lakha pat hasilong ka jinglong khlung nga san hamairang kumju uru hanong stan lapan he pen san pat hari boy district hamaudiang bat kabakut ngadei hipat ukhasi koki parari tongin nam yapat bat ban pen bej yaki jing bakla ula tho shushu dak ba angkum ni kan ma ba wat hakapor bayaki yaka hill state ubabu I breakfast one sweat ula thau yaka jing rai khanriam upanar ubhoi uwar ude upat Khasi bayar ban pen yatli yaka jaitbynriew tarhadu banayo yaka thong batru ula shu tho birian akum ni yaki to ki bathmu pharia yaka jinglong Khasi dapi temu ban mat yaki kijat jong phi ngin hap khot daw an na iaphi kat bana kaliang jong ka MDC jong ka narpo constituency ka kong dewi tariang tong per kala tho kum ni haba pet yaka jingwa daw kinong jantia ba Kyrshan NPP te imat anrung shwa ka ktin garu haka ichudu ban yaka ktin Khasi kin wa daw yaka ktin Khasi bat kin kloi ban rakti ban Kyrshan ban rung shwa ka ktin garu shu kala tho kum ni nai doctor bas khammer bo haka language census arja khatwei amdan ktin jantia ni pana hanrei tang ktin Khasi jong ba snya balang dahar bat kinong bot jong u kila dei ban le yaniaru bat ka sarkar India u president baning kong tam ka KSU deu ba panbor tariang udai u ai labu yakani kan jingkali u dr one way roy khaluki ula dei teng u president ka jaintia students union JSU to saya batai udai nakanu ka jaitbynriew halor kani ka jingkren uba snya balang la danru kiba ken tho kibla tho lengba ka comment dak ba angkum ni 10% yo penar jaintia 10% yo khanriam 10% yo war 10% yo maram bat 10% yo bhoi batru balapen kut dak ba angkum ni Hato pis ngokum no bat tiplut batru sakawai ka balong do wei rang ba ubaong balai bagi MLA Khasi bat minister kim kwa ban yatli nagabanta ka job reservation policy niki wanra penban hado ban dayanya ya ka jingpen pat pen pra ya ka jaitbynriew Khasi hakadur jong ka Khasi jantia balabu ya ka ni jingkali hato ka ka ba penlong yaki bakim tre ban Kyrshan ya ka reservation policy labu sakani wi ka jingkali hendaki kloi pat ban keren pen rang pat ya ka kentin Khasi jantia hendai danru kisur ki bami na kendong ken srat ki bapen pau balek si kala dei kata kapor balas dang no artat hi kata ka jing sedang ban long no ban pen kre ya kata ka election by election na ka banta ka MP election member of parliament jong ka Shillong constituency ka babu yaw dak jingkali ubahe ba tang na banta ka politik kala ban poi shodu ni pot